yakni benta jong kubor la OneRice P daga fatafat online shopping store. Warhaba ke jia khun baniada na ke jingpur joka khlam jingpang COVID-19 kadang longa ba perking bahabat ka bajur hakeleng ki shnong ki thau ki bradep ru war ban thai ko COVID-19 management committee ki ban pej ban khmi ek rung kami jong ki brio po ki shnong hindrei ma da ka ski khat sau tere unai tu arja arpho kala don par ka jingjia kala wanra ke jia shrut ka bahe hapreng ki noyalam shnong bat ka tu ka ningot ki long kami ki brai dai ki jingwan rung jong we barjala ha ka shnong sa adrit ka badon hari boy district kani ka jingle kala bu ka jingle ngo ka bakraw ya baro keno ya lam shnong hadien ba kani ka kinhon ki long kami kala ya dai ka jingrung jong wei barjala kabla poi wat ka jing berngem ban ujor da ki ijahar tingi layo bingkar marusa ba nagaleng jong ka shnong nagaleng jong ki ka KSU jong ka sad unit RPF sad unit idon lang mani ba ngilayo bingkar marusa ba daliliro ngem patnom obsya manta ba kinwan yu kejat hakisnong mangun kalek pisa te namar ba kumakani opor fi iba uni Jepang COVID-19 udang pur udang sapriang jadi takadaw ba nakaliang jong isaru kum u officer jong kanika at posum sning nakaliang jong kiro laptha ay uba hadu ba kanika situation jong ni COVID-19 kapat long normal impat sya eki berwan ham malaki snong men kalek pisa te ka songpat ha ka jing start jong company bandhan nane ha ketu ki nongilam jong to company bandhan ban kalek pat eki pisa ban snong rei berwan mahi maki hasnong yunam sya dalilero uba prangsi kelau nong kitkam ka CMC bat kum juru no yalam ka RBYF ha ka jadan lang ru samla GMC telar mau pnyang no yalam ka KSU's adret unit kila penpau ka jingsko khia ka bajur halor ka ni ka jingja ka blaja benta ka step ha ka ba ka ni ka kinhon balalam khamat da ka kong yo alang nong si kalami banyada pen ban yu new barjala ubla wan rung shpo ka shnong adret klam da dan jingte BA da ki bor ka shnong nakapor sa kapor wat ka government dan ka sarkaru kalamana akum kini kipor ka saw kasyan te kilapa yangi kidor shnong ru bat ka CMC management ka corona bangin long adaka ban pai akum kini ki jingwan jo ki bre banabar te ngila parta shnong ru banginom sya andre don pat ki longying nane ki brief shnong ki bayele persya wat ka shnong ru khamtam wat ka anjo government ha jaka bagi tongu andre kim nom pasngap ande ki wan man sya ki wan man manwara e kini ki bre banabar khamtam kini ki badegi iba nakapo company bandar bandom ka pisa ti daliliro ngunam sya bat ngi kendem mi kiro banane sa kamala dangi ngilap ngin ay daga patingi adu ba kin soto pa de ka jingsam ka ba kikile kumbang ilapoy haktu ka spot bagi layo obat nagaleng jong ki knasnong wat ban kelina urngi kamiyo namarba itui kong bade ikong yo lang nong sik ipenri usaying tingi kamiyo ban keliro ba wan ne de kata kanong rim bangi suspect ba wan na ka inong rim nakano ka jaka bangimtip yo wan na asam yo ubni ka jingpang udon kamet jongu yo persapreng ya kasnong ka tao jongi mano ba kli ya kasnong lada jagong kata kasnong hi perfect way kan keno ba di kong yo lang nong sik bawon ra yo ni kan jingpang lambao ni dekat bawon kolek yang dipisa haga ni company bandan